Ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement Zone 6 mynta ka sngi, ka 30 tarik u Risaw, ka la pynlong ïa ka lympung lehkai football bad basketball ha madan ïalehkai jong ka Saint Paul's Higher Secondary School. La pynlong ïa katei ka lympung ïalehkai kaba shisngi ka dei kum shi bynta ka jingpynkhreh ban rakhe ïa ka jingdap kaba 25 snem jong ka Archdiocese Catholic Youth Movement Zone 6, kaban sa rakhe ha ka 5 tarik u bnai Nohprah 2021. Ha katei ka lympung la wan ban ïashim bynta da ki saw tylli ki parish kiba hap hapoh ka Zone 6, kata ka parish Nongpoh, parish Umden, parish Umkadhor bad ka parish Byrnihat. Na kitei ki parish kiba la wan shim bynta ha katei ka lympung kiba la ïoh rah ïa ka nam lahduh ki long, ha ka football jong ki kynthei la jop da ka parish Nongpoh, la wan ba ar da ka Umden Parish, ha ka basketball jong ki shynrang la jop da ka Nongpoh Parish, la wan ba ar da ka Umden Parish, ha ka basketball jong ki kynthei la jop da ka Nongpoh Parish bad la wan ba ar da ka Umden Parish. La wan ban ïashim bynta ban ai mynsiem lang ïa ki khun samla jong kitei ki saw tylli ki parish da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem kum u kongsan, u Assistant Parish Priest jong ka parish Umden, ki nongïalam jong ka Seng Longkmie Zone 6 bad jong ka Nongpoh Parish, bad kiwei kiwei de ki riewrangbah, ki khun samla bad ki longkmie kiba la wan ban sakhi lang ha katei ka sngi. Zone 6 hapoh ka jingïalam jong u President bad ka team jong ngi baroh, ka jingtrei shitom jong phi na ka bynta ban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa kine ki program jong kane ka baroh saw tylli ki parish kiba hap hapoh ka Zone 6 jong ngi. Ka daw ba, ka daw san kaba ngi la lah ban pynlong ïa kane ka program ha kane ka sngi ka dei na ka bynta ka Silver Jubilee jong ka diocese, ka jingdap 25 snem. Kane ka jingdap 25 snem hangne kam dei tang ka Shillong Diocese, ka dei ka Jowai Diocese bad ki Nongstoiñ Diocese, lai tylli ki diocese kaba pynlong ïa kane ka daw ba, ka daw san ha kaba baroh ki zone hapoh ka Shillong Archdiocese ki leh ïa kine ki program. Shi bynta ban pynlong pynlang ïa ki para samla jong ngi kiba hapoh ka balang jong ngi ban wer lane ban ïoh ïa ki lane ban ïashim bynta na ka bynta kane ka Silver Jubilee kaban sa long ha ka 5 tarik December. Khun samla, haba ngi peit ha kino kino ki bynta, lada ngi peit ha ki kam balang, lada ngi peit ha ka imlang sahlang, ki dei kita ki lawei jong kane kaban sa wan, kaban sa kyntiew ïa ka longrynïeng ka manrynïeng bad ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Lada ngi peit ha ka imlang sahlang, lada ngi peit ha ka balang ruh, lada ma phi ki khun samla phi don ka jingïatylli, lada ma phi ki khun samla phi don ïa ka jingïeit kumba phi pynpaw ha kane ka sngi kaba mynta, phi wan ban ïashim bynta na kiwei kiwei ki shnong, na kiwei kiwei ki parish ban ïalum lang ha kane ka lympung, ka jingïakynduh lang lyngba ka jingpynïaid, lyngba ka jingïalam kaba stad jong u President u jong phi jong ka Zone 6, ngi la lah ban ïakynduh hangne. Bad nga ngeit skhem ba baroh ki samla jong ka zone hi baroh kawei bad jong ki parish bapher bapher kiba la poi ha kane ka sngi ba mynta, ki ïoh ïa ka mynsiem. Ym dei tang ka mynsiem ba ngi dei kita ki sport player, lane ym dei tang ka mynsiem ba ngi ïoh ka mynsiem ban wan hangne, tang ban wan ïalehkai kmen. Hynrei ka dei ka mynsiem kumba ong iwei i samla ba rangbah mynne i Bah Kas, ba ka dei ka mynsiem ban pynïajan shuh shuh ïa phi bad ka balang. Bad kawei na ki kyntien kiba ai mynsiem haduh katta katta ïa ngi lang baroh, kiba u ju kren ka long, u ong kumne, quote, "I have failed over and over again in my life. That's why I succeed," unquote. Kine ki dei ki kyntien kiba u dei u player basketball ba pawnam, uba la paw bha ha ka pyrthei ha ki jingïaid lynti ki jong u, bad u la long u nongïalehkai ba pawnam. Bad ngi sngewtynnat ban i ba ki khun samla ki la sdang ban kiew, ba ngi ai mynsiem ïa phi, to nang ïaid shaphrang shakhmat ha ki jingpyrshang ki jong phi. Bad kane ka jingpyrshang na ka liang jong ka Zone 6 ban pynlong pynlang ïa baroh saw tylli ki parish, bad ba kine ki nongjop kin ïashim bynta ha ki jingkhun hapoh ka Archdiocese jong Shillong. Ngi kitbok kitrwiang ïa phi, we wish all the best na ka bynta kiba jop, kumjuh ruh ïa kiba rem ruh. bad ki khun samla kiba ïeit kiba mihkhmat ïa ki balang, ïa ki parish bapher bapher. Ngi kwah ba kane ka jingïakynduh ka jong phi lyngba jong kane ka jingïalehkai ka basketball bad ka football ka long kum ka turning point ha ka jingim ka jong phi. Bad ngi ngeit skhem lyngba kane, lyngba ki seminar, lyngba ki workshop bapher bapher, ki retreat bapher bapher kiba ju don na ka por sha ka por, ka long ka jingai mynsiem ïa phi ba phin nang lah ban tei ïa la ka lawei kaba phyrnai.